Tok ni ka sngi ka bamta nakaliang jong ngi kum ka Mahuti Block Congress Committee da jing don rangkat lang baro ki para dekhot kinongkit kam jong ka seng Congress rangkat i presiden jong ka Mahila Congress Committee kong marbina nongrang ba job linstan belong u youth presiden jong ka Mahuti Assembly Youth Congress lemru bat baro bat hakajing don rangkat i MLA jongi ba Charles Marngar ngi penpau ka jing sngokumen ka bakraw ban yoi ba u MLA uba nakaliang jongi ngila jet ngila penjob siam la syong klikti lane siam la snap menti hakawide bat kene ka isu jong ka ri bat ka jaj benriu ka jongi yakaba ilami syakmat tang menta kasngi rengi yoi nadu kito gisngi ilami syakmat ban kren hakawide bat kene ka isu nakabenta ban review yaka job reservation policy nakaliang jongi kum ka Mahuti Block Congress Committee rengkat ka Mahuti constituency barok kawai ngi ai ka jingkersyan ka bapura yo MLA jongi ba undang la ban yang scam ban long shlur halaka jong ka nongrem nakabenta kari bat ka jaj benriu ka jongi bat ka ju ru ka por nakaliang jong ka party congress kamde kasin ka banengkong bangin ya kendu kumne enrai ngiju ya selok ngiju ya kran habai debat kene ka isu man la ka por bat lag i jong i MLA ba ngingi ladep bani kendu namar haba kran ya keno ka isu klem da perkhat klem da wat bania klem da wat jingtep habai bat ka isu lese kala bani lam syano dan rai hadin ba nakaliang jongi nilai kran bat nilai kendu man la ka por ngi sngokumen ba ngi poilang hakaju ka jingmot kata kalong ban kersyan ya ban review no ya kene ka job reservation policy kulis.